Hadin ke jingya inti ke belas lem nadu senam arja khadu ke jingtmu ban kentiu kerdan ya ke Senduli Sub Center ke Public Health Center kala urlong kata hadian bak sarkar Meghalaya lengba katanan ke koi kakhya kala menjur bat mangtingka hadu pra point pra keluaran nak benta bante ya ke PHC Senduli haka arho trik ber ajar penriu u MLA ke Motion Road uba metidir tekhar uba deiru menteri sarkar rengkat bat ki engineer jong katanan ke koi kakhya kilale jurep ya ke jaka shwa ban sedang ya ke jingte ya ke PHC kentup ru ya ki quarter UMLA ba metidir tekhar ulapun pau ya ke jingkerman ba kani ke project kanwan ra jingmento shibun ya ki pai ba nong song snong ulai kuble ya ke sarkar jela lengbau muntirang ba ke jelau konrat ke sangma ba yu muntirang ba ka koi kakhya uba welan miki shela ki balayarap ban pendolong ya kani project ka ba on sedang no shen mentahi ubnai ber arjar penriu nakaliang ki pai ba nong song snong kila penpa yu jing songu ka ba khrau da ka ba kadoru ba kane ka project ka bala sakot la bon snem menta kala urlong lengba ka jitre shitom jong wamle nakaliang jong ka health department ke engineering wing yawan ban one page yakne ka jaka ban eyeline no iki contractor namta ban stang no yakne ka jing tai bere kane ka kam jong ka PHC hane hapo ni Senduli tena kaliang jongi kunki nong song sinong jong kane ka dong ka than je jong kane ka area kiri orang ba bat kilong kumi ka kane nyawan lang manya don lang kum kadak ka ba ni pen pau ya ta ka jing sokmen ya kane ka jing yo ka jongi ban sedang ban train ya kane ka hospital nama de kane ka jing aunut jong pajba jong kane ka area nam ta kane ka PHC kelas lembah bat ya kene ka jaka ngil IT saka health department nadu arajar khatar padhadin ka tu kapur nakaliang joki ki rongba kampam kini ki rongba ki biron lang sini sidin chunga nakapur sakapur ki le budin ki ladon ru ki por ki bangil asodu jengkemen bale se nginum yo syu ban sinai kene ko hospital kendrai mentau usuhon usnam arjar afusan ngila yo eka sanction namta bangin sedang no eka neka jingtrei ban ngidap nakaliang chunga kumu nom ikmat jongka neka constituency motion dun apun pau eka jing sungu kamtam yo chief minister bala solam ya ki jing pat ka chunga bat jongki nong song sinong jongka neka than bat kumju ri health minister iba wailat miki shala ibala solam bat punyo ya kajing sanction nam ta kane ka PHC kajungi bat nga ai ro kajing kuplay ya ki notre ya po ka health department ladu ki notre jo health department nang ne na West Khasi Hills DMHO bat nang te na po Shillong ro director bat ki notre ki bijong ka health department ki bele dan talang ko ba ban pun urlong ya kane kajing angnut jong pat ba ki nong song sinong jo kane ka phan kajungi yo nam ta kane including ya ka ne ka main hall ya kane ka main hospital jong ka PHC bat ki ga pat ba ki quarter ki ka sanction kane ka ba akru tam ba niya bat ban stang ya kane ngej ban ta banai ma chi kumbang ila ekran men ne bat ki engineer tu ni contractor ki bala yo ya kane ka kam bangin yo pas stang no mentau banai ma chi kuma ba kane ki ban wan ngin stang no ya kane ka kam aga jinya de berkane ka kam ka badon kam ka bam stang dia wan pajba ne bani kni ye kane kana taban sena ye kane ka building jo hospital ma kabanang ko nang chap ka dong ni kum kinong sinong jo kane ka jaka nadu kane ka ruwiang sa du sakti serum budi kane ka ruwiang na kane ka jaka ini budi kane ka ruwiang sa du sakti sepot jalai na poi sepot jalai ka hiar sa kane ka wa belai kabudi kena buat belai kabudi kena buat belai ke poisa duk kita ke jeka sinang mokhar katu ke sinang thamai ke bahajan mokhar nak tak nak isa katai ka buat tersung nak ke poisa buat tersung ke kiu seneng ke poi ha kana ka wa ke ban mi hadu kita ke menyar ke ti siangra nak tak ke ban hera kelangarin nak tak seduk sati sama berngem kunta ke area jong ka daga jaka kalong kumba sapu RA kisino sapu sau tag da don sai te hapo jo kane ke area kila don santli ki hospital hadu ista ten re ka bakam pedang ka dai kane ke jaka ne Senduli ke bede ke hospital
berkader ke seputar ke bah kamasuan pedang jo kini baru kini seputar tengi kum kinong sonong jong kini jaka nadu arhajar khat ar iba kini jaka kalayar kulha tarik jong benai jun nam arhajar khat ar kil ai subhai kini jaka ke jito ban snai ke pisi te namar kata kini spor bakal ulung kumne ha kabang yawan ha kana jika masya bana ai khudai subun khamtam ni lokal bude no pe no me no sending ke anta kana kam batunjuk anta department hel kabala snolem ta ke utikin katpad jungi kum kitong snong jo kana jika kadhabdu bakilapun ulung kumju ri kini kitrai khandeu masya bana ai khudai subun ke namar kilala da kam sem ke basno bha kam sem ke bagi dakam sim jong ke jingai ye kini ka jingdot kan ta ka kot kia bat kum to kum bagi ai man suan rai man taru kidang kular su banang ai biang banang penhe ye kini ka area ye kini ka te ka taru se ban ai kudai su ye ka kam sim subun jong ki nagam ta bakila thumo ban ai subhai ye kini ka te namar kata hagane por ngapet pau ke jing men dei tamanga de barok pajba beliwan lang hagane por bani sakhi nam ta kane por ke bansa sena no ye kane jeka ke mangiliwan pej menta kane jeka dengan ngapet pau ke jing semu bakrau ni kantam ni sa introduce ba de tu amel ju ke thai kaji kapor de minister kaji dambok kaji long minister de mari kiu kat tang mas siwa pen mi ka kubor bo ya kan de jaka bangla ai na du nam ar jaka ta bala sakut ba ngim don yikan men su dai hak tu kasi mi ban tu ja kubor ba ya kan de jaka sakut tai no ka si mat ti ba ka sanction mul malak long Rakul di hospital kekuatan bagi di Namdan men orang tak gawe ka jeng sungu bagi na Thailand khamtam ki kita buat senang betul saudong ni kita kaji semua jongi kalong bagi ai kan kita kalong na menta jeng betul jong betul betul pat kan kita baru gidap ke jeng sungu ka bakrau kam tam eng sneu ban ai kublei ke bakam kerpang ya ubarit metodius ubade UMLA jong ka mau senrot ba la hadu bun snem ngil don ka jeng angnut nang ta jong kane ka hospital hapo jong kane ke area sendule rei hal nadu arhajar khatsau ngila na kaliang jong ka departemen ka pensna ki approval bat la yo ka proposal rei kane ka skem ka sakut te leng ba ha kane ka por balong minister ibarit metodius kata begila bena bai ni la yo biang ka sengchon na ka benta jong kane ka hospital hapo jong kane ka senduli bat na kaliang jong ngas ngau ban ai kublei kerpang ya ki trai khandeu khamtam ya i mei lebi karbani bala asubha ye kane jaka nak benta ban snai kane ko hospital hangne lemda ka jing bun muslim lane ka jing asubha ka jong i nakaliang jongi kinong chong hapo jong kane ke area senduli ngi sem jing watang banyo ka jakaru ka bahe lane ka ban biang ban bu ye ko hospital te nak benta jong ngas ngopen ai kublei kerpang ye gitra jaka jong kane ka kandeu hangne ka ba ila as kubha ya ka health department ba kansna ya ka hospital nak tajong kane ke area sendule ban ainu yu ka ba ila penyo yung khamtam MLE balong reg minister bang yu ila pentrei sisai ki kam dijam ha ki babun kiliang bat ngimla banjer kerteng bat khamtam lele ka PHC menta
haka bangi tip bahaba haka ne ka dong ka than jong i hang ne kham tam siliang wa belai ni dang duna kham tam hakilat jong ka jing sumar bat ngiyo iru baki babun kinong song snong jong ne ka dong ka than kilong tiba hap hakata ka ba ka sorkar ka lapia kata kurikum ki DPN te ka jenjare ki bahaba ki kendu kapang ka ba citom bakin lej ban sak sumar seki jaka ki ba jengai namar ka jingduk ka jongki nang nu kin yo ka bai lej bai wan nang ka bai sumar bat ki we te ka jingwan poi jong kan ka PSC hang ne ha ka snong tum tum ka ba ha ba senduli area kalong ka jing kerku ka ba krau ya ka dong ka than jong ni hang ne kham tam yo pat ba hi baro ka we ha ka ba kalalong sisya kalat ka ba ai jing kerku na ka banta ki ba pang ki ba citom ngingek scam ba ka jing don jing peli ya kan ka PSC ngimyo ya kita kinong sumar ki ba biang bat lada long ka bala lele ngi da afterman bahkan long ka ba mar ka ju ka jingeren kat ker kom ajing sumar bat kiwe ki jaka ajing sumar ha ki jaka ki ba khamso de ngi das ngongu ngi da kitbok kirwiang kham tami MLA ibalong re minister jongi ba inang yo ya kamet bakot bakya inang la ban ai ka jing sakri ka ba khambha na banta jongi bat kan long ka jing kerku ka ba krau na banta jongi ka dong ka than mau senrut jong ka siliang wa belai ha kan ne ka snong senduli bat bentuk Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya